ti hakaba na kung siya ngai kublay api iwe pai we hiling ba ju ne ka YouTube channel ka chunga hoi dak ba borom mi phi ya phi sia ki arliang mamla mo nagaliang juga KSADC bat nagaliang jogini ki driver truck ngawan hangne omi kaban penro yano ngawan hangne omi kaban penkleu yano ngawan hangne omi kaban pentrol yano ban syaliang yano henre ngan rumbait nak phang pedeng ngan rumbait syap pedeng bait direct ngamde ubriu bu ya syak party ngamde ubriu ba ya sya kenhun nara klem ka jingtip ka babania bat ka jisya dak ba borom ya ki driver truck dak ba borom ru ya ka KSADC ngan rumbait plak syap pedeng bai kata kadika ka bangakwa ban keren kan ka borom da syapang kanika KSADC Syapang kanika jing krong khajana nagaliang jong ka KSADC te nagaliang jong ke driver truck kat kum bijing penpau bijoki nadu ba yalam kemat nadu ke UDP nadu ke NPP hadu mentara ke PVP kalau ngikum ju kata kadai ke jingkren ke joki te nganga sukwa panong kum ne hoj yole se kalong kaju yole se kamlong kaju tika ei ke banganga yo i barka ei ka banganga don hapo juga mansim ko junga kalong ba nadu ba shimti ka VVP ha KSADC kita jiyaki hateng ngayo i ba yole se kadon ka air ke shalne kadon ka air ke shalne namar balai ngom ta hagi por mensua mo hagi por mensua Sibun kita ki get krong khajana ki beda ki hajar dagi hajar ki hapan siu kini ki driver truck te menta ka jiu i ka junga kata dagi jiu i ka barit ka junga te menta pat ka jiu i ka junga kalong ba kita ki get krong khajana kila duna bat halor ki jing duna jikiru na lor ki jing duna sa katat dor tang aspat ka kawe ke truk namar ba ka KSADC la kamle kum ki kam te kum no ken kan pentelun ya ki kam ki jongka ki basya sakmat kum no ken kan yo yang tak pisa ban kensyo na ka district council lah kan ka emergency kam kano ka isi kano ka ising ong yapi kadika hok ka juki bandlum ya kita ki pisa donation mo kenang mapen respa ya ka district council lani ya kano ka lah ka JSDC ni lah ka KSADC tangban kimdei pat ban le khput tena kalian juga ka isi ka bathmai ro ladakan le khput tengaro ngam menjure batki ngaru kum na manjur berki teke ei ka ba pau mata kalong ba kat kum giyo i ki jonga kalong ba nagaliang jong ka deke isi ka batmai kale tang da ka barit ete omde ha ki pormeswa pi ki pormeswa ki get krom kajana ki ba huri hura ki ba klemnas tho so thau kata ki jiu i ke junga ne bar ngangi skam bagi babun malang jiu i kumta kum manganga yo i namar bangaru de ubriu bosong basa apo jong ka jalame khalya ka jungi ngaru ngade ubriu bosong basa apo jong ka ri kasi ka kun apo jong ka ri kasi ka be ik ka jungi te ngi yo i ksai kra ya kata te kum bangaong nakaleng ka junga ngam no me shaliang ya no bat nakaleng ka junga ngam pandram ya no hereng arung bait haki pang pedeng bar ka eket jumut ka jing pakhat ka banganga don hapo juga mansim ka juga ngadon ka hok yang ban persai ngadon ka hok yang ban panpau kum ma phi pila panpau lagi jong ginya lagi jong ki bor mo nagaliang ka district council kala ban panpau
Kat kum gijing seo jo ka henry nagilang gi driver truk kila ban persing kila ban perpa kum gijing seo jo ki bat nagilang ka ngaru ngala perpa kum gijing seo jo ka ho nyitip bagi kakam driver truk ki kakam ga bakhya du ka tahapan pemit hapan petiong has tak ka siap perdik kum ni kum tai kum ni ka bakai ditang kita gi bamat ditang kita gi mat ditang kita gi ba usya udung hamet jo ki ditang kita gi ba thu bakata ka jintar dengan ong kum ne nakaliang jong kini ki get krom khajna mo kat kum gi jingi i gi junga menta kala yardor tang aspa tu ka ka we katrok te aki por men suapat ki get ki ba huri hura ki ba pun kum ne kum tai handrai om ngayo i ba khamyar ji yakhi khamyar kita ji yakhi ba khamyar kita ki jing penpau te menta nadu ba kini ke isi ka thmai kami kayo banialam kman ake edisi watang ita ibarit ro kala apa pertai tekene ke banga perkhat yole ase kene ke don ke ek shal det ro namla mantip je kata namar ba ngihap iban perkhat tum ki priu omdan ubriu uba bit uba biang omdan ubriu uba tip top naru charong omdan ubriu uba sautu nadu a to z nadu khuli hadu khongdang teka jingkam tu ko junga galong ba nakaliang juga isi ka bathmai ro kam dei badle kapot te nakaliang jung ini ki nakaliang ki pai ba ro kim dei ban sim kabutan ya ka isi ka bathmai ti tangkane nakaliang ka junga khuble sibun